perlok pe menta kene balance kala kam ki hong to bat nang to ngan yo receive sundon syaka total receive jonga bementa sengi. Halo perlong menta ngan pen I Shopee syapang gawai ka platform kabang la join menta kadi ka platform ka ba sukbha kumnoban ya tray bat ka bat phimdon kam ro ban tray bro shisngi hitray tang shiganta arganta la nesting ganta da shong hapi kal abyang na menta jongpi bat menta ngan pen I Shopee kumno ngan thiet yaki order bat kumno kapisa kapoi endang ala dep thiet yaki order te ya menta ngin siapa no te menta philu I hangne ngangan pliyo ni u GBP apps bat menta philu I hangne ka balance jonga kadon katne bat hangne ka total receive jonga menta kasngi prajar pratingka bat menta ngande ini payment ngande ini payment kumut ban pay yaki order kano ka payment ka bafi kot bor pila ban le jom ta hangne pinji de ne u wallet hangne ban pha bisa ban to ka le arspa ban shwa pin pe bhai ka karteng mo ka dei ne am ngam ta ngan pe shwai ka karteng nada ka dei kemut ngan sape na mentangan sape kini karteng ne kasuk bhama kumno ban kamai kumno ban tre kini ka platform bermentangan jit de kini ka bang payment jonga payment bank anjit tu jio bermenta ka kham slam ma ka kham slow ke internet jonga Tementa kelayai tingin hang ne ngan ai soyo pin jonga ban pha bisa tementa kelalong ma kelah tikang to bat menta ngan le sha UGBP ngan ap hang ne tang shi minute minute kala poi abis phang mo kat no ka poi menta ngap pha bisa arspa bat kan poi kat no pimdon kam ban asiu sibon nengkong pintap ta arspa la nalai spa pin pen kamai hinda ka to kamut kala he kan sa he suki pe menta kala poi arspa pratengka mentangan jom ngan le shekini ki wallet jonga ki bangla deb link hangne haji sha pide ban link santli tambang hangne dang link tang lai teli ma perlok pe menta kene balance kala kam ki hong to bat nang to ngan yo receive don syaka total receive jonga bamenta sengi te kuble shibun ala dapi kwa ban join sekane pila ban comments kenang bangan batai company kuble shibun